halor ke jing thoa balapha de katna tourism ke sarkar jilla lingbau joint secretary ha ke janme khasam trik we yong arja arphenrio ka bakdo ba onom dan jingte ha dolenong lumpong deng bat batha ek green tech foundation man sangi no ek jing khi sha thangan uba retrailing do secretary general ha ka khanrio trik we yong arja arphenrio ulong ba na kaliang foundation ru kala dap man pha de jing thoa sha ka sarkar ulong ba ke jing thoa ka long da babu jingkeli balada om dan ke jingte balai pat ka sarkar kalilam hadu en repos nam ye ke dolenong bat binta nagabanta jongno Sho ulong bana kaliang ka foundation ka dawa ba ka sarkar jilla ka de ben pen phai no ye ke dolenong sha ka jaj ben rio but am de ben nilam sha ka company ulong balada ka sarkar kampan phai na kaliang jong foundation kanum ni satya na ka de jaka shong ye khi sha thangan Hanin ka skiing ilayo ban pudang ka city ni joint secretary jong tourism department Hendrai kata karukom ICT ba kacing pensai nak ki kasulong ba kaju si kaju ba ki keren sa ba kinumdan kita kicing tei ki ni layang skam ndu ko pas nengkong hi kasngi ka nengkong bang iong ba ha ulung pongdeng kamlong ka jaka ka ba pinyale ai de mentapat ki pen phai pat da kum to ban ong ba to menta nengkong ki ong ba umdan kata ka jing ai ulung pongdeng hadin ki ong em ta kin dan ki permanent structure ding la kan tha ki ba pidan ki permanent structure menta ki ong em dan umdan chu ki permanent kin dan ki temporary yang ki umdan ki temporary temen tapat ki ong ba umdan kinja construction chu ate ulung pongdeng te ka jingkli ke jongi pat saka sarkar kalong bala da pimdan kita ki jing tei ki ai hang te ulung pongdeng balai pat philila mi ka khandau hadu 100% nabenta ka jing mentoy jongno ba phi lilam hadu 100% nya kata ka dei ka bangi ngim suthu ngim sai bat ka bomdan nongrim e eru ka ba joint secretary jong tourism department ba in pha i to ka sithi te halor ka to ka sithi ka ba nilai op priang nin ka singi na kaliang ka jongiru nilapun phai da ka sithi sai joint secretary to government of Meghalaya tourism department bangi pensai hang ni ba pergi dak babu jing keliru lada pimdan kita ki construction balai pat hi pidadon company lam adu under force nam ya ti ulum pongdeng ngingis don tangkoi bandawa bayakan ka project pidai banum sim sting kamtam e ya kasur kamen sim upaj ba ngi don tangkoi ka jing dawa bapan phai no ya katei ka khandau ka siap jong ulum pongdeng dolenong sakipat ba banging scam halor kata kanongrim namar kini gibreu ki penkelan haju usi haju peladang imyo ya kata nginomi nang ni namadan marki hakabili baga korrigendum ka bakimi na ka bami na pollution board ngan supun kenma biang sisin ba por pingi yo lemba ka RTI ka first line jong petugas consent ka ong as per the particulars furnished by the applicant tebut katkum ka jingdon kam jong uta uba apply ka city kila don ke te hang tu ke condition ki ai bar dekan don kita ki luxury villa ulung pongdeng bar kita ki villa ki resort ki restaurant ta ki cafes ta ki facility da kumbai te dang menhakini gisi dang thai men sisi ki wan ra ta korigan dam te lada ka jing don kam ka jong utu applicant ba udon kam bansna kita ki luxury ki kai bali phim cancel no sindon ni ka tu ka CTE ka PI nangkong ka pemut iu ban pen correct pat kom ni simit ki wan ra ka jing correct kom ni lada umdai bakadon kani kajing yakhi dai lada kamdai de kajing sat khan kajong chairman ujongi ka baklam bu upor kini ki breu ki layat bet chakmat ki paj ba ki de ban shar ta bagini ki breu ki layat bet chakmat namar ka CTE ki ka kren shai bakin don ki jing tai jong ka villa ka restaurant ka cafe bat kita ki facilities da kumai lada kajing don kam jong tau applicant na du ka skin kong ka de kita bali pinuan ra ekor regen da meri di ban scrap sunan ni ka to ka CTE ru Bide ban review itu fresh city bide ban issue not a corrigendum ka ban correct ka bala dapai ti Andrew post nam dingi perkhat ka ka jingilam jong uti ulung pongdeng menta ki ong dat kam e pi sisin bakini ki breu ki layo ban long try hang te kin te kat wate ru im tip sura namar menta kadang dai tang ki niat tang sistem arsnem la sai da kala khamya ki sans nam dusem la pajak kan ka issue dai kin sasdang ban tray ngatip sai bikin sama tray but hakata ka por lese dada don bak pentut pat chubuk yang bakan sakela ki sarkar da kumni kumtai kini ki breu kin yo benta banai chakut kin omba pej kadon ko government ha to ka por kila ai lilam ini ka chaka ngingin enforce baik kan ka agreement ka big ladap sai
Isu tu saya ke plan juga ni kadi ke plan lupa nak duk kong. Kam dei su ka baki dang orang mentah kadi ke plan ni kisna maswa ban daily lam no ya kani ka khandau siap ka jongi. But mentali ha bagi om dan kam dan chu kita construction how to kam pen khain moi kalan transport act. Ban su ai bat khandau ho bar sala. Kat kum ki dinya khandau ka jongi badi director jong tourism men ha ka singi balang. Bat kum ju ka jingi khandau bat tourism minister ki kim kran sai kim kran ki pen ki kran kalan na ju sia ju tingi stu kini ki bre ki dan kaplan ayu sadien bat kum ju ro bingi stu bakan ka jing kharwat chabi nang nur tiban ya kran ni kita ru kim long open hire kim snap thu irengi dre ki kran kalan haju si haju tingi kran beda ka basai ki lada pidang bun ki jing duna nang ni nang tai ban secure ri utai ulum pong deng dei ba baweng no sindan sampai pat hadin habot himut bande yu utai ulum pong deng ha ka jing i jongi tengah try nginda tip sai ki kita ki dau ki bakam kalong menti hadu kane bakam tre pan scrap kane ka project lani pan weng no kata ka agreement ka biate utai ulum pong deng ndreng suba bet ba kadon ke ngatrai ka baki kil ada plan ya kata ngamtip kala mende ke nomor haka politics te ngamtip ke don kenjerat ki babun nomor game don kita ki saki satar ki bas camp handai ka sulong betam bagi suba bat kaya kataru pat ba hi sutu sai Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya